hang tangin sa shem ya utrai kata kajing roi de kajing roi kajing ka balang belai mo ngan se thwe ta ban tangin roi no kajing roi ka perthai ma Don ca chinh y tên nan chong ca sni ne ub nai hap đánh ca chinh suk ne chinh đục ru don ca chinh cha nai ka por ka yong ka nang ka la len ti chong phi ka la ban kia na ki ba man chwa shim ya ka ban ka la ba pen thamai ya la wei ba phir nai oh what khus la ya ka la shai men judo jingle tu long com ba phi chu long men ha ca ru com la jong jing ít can nang yai ke sao dong ya phi kan lo ka ba phla pada jing ít ka ba na la ka ai ka bom la ban long jingle khu kin wana jrong de kata jingwai kin ma bang de roi fi ngal thian no jingwai khasi ro nang ni jingwai niam presbyterian catholic nang lo jingwai ba i shua ba oh cái jingwai ba i tang ka wei mo shua ban thia te ngi ha ban roi shoi le jong i ba i mo shua ban thia ngi ha ban roi shua le jong ba i okay Shua ba ngăn thia cái ti ngắm du sang thành bắt lại bé y nghi tech good night tăng mi bát tem rên tuần y sao à good morning ba y phi là tech sang àกันนี่กะจุบชาย